Nakaliang jong u antor news ulayo banyak keren markmat bat kinong yalam jong kaseng HSPDP na po kanong stoin constituency. Haboyo banyak keren bat kitay kinong yalam na po katay ka constituency hakaba ka HSPDP kalabat ya katay ka constituency labun bunsdem Henry tang hakashikhaleb mat kalasyak ni no haka party NPP. Kumbalong menta habayo banyak keren markmat bat kitay kinong yalam kile turu ba ka party kelapen kre syat banle ya ka organisation syakipaj ba Henry kampat pendapat ya uta ukertong uban saya kun ya ka election ar hajar ar fulai Henry habayo banyak keren markmat bat u antor news kila ongru bakin sa pendana no syen bat kane ka syong hakipaj ba yanu kimbon banjit bat hadu menta ka party HSPDP kayeng bej hakanong rim bat kila ong syusyuru ba labun ba kibriu lani kipaj ba kilawan pai biang shalaying bat kadon jingkarmen ya kadai kaseng ban job yang sashisin napo kanong stoin constituency te kublai ya kata ka jingkli ka jongpi rang ba ba ye tana kaliang ka jonga ko general secretary jongka Hill State People's Democratic Party kanong stoin area unit ho ya kata ka jingong ka jongpi ba nilayo ya kejingram kini kisinam kebalek Henry kini ke borok kejian amarba ngi kum kinong tre jong kapati ngi haban penbahai lede nakapor syakapor pan syakri yo pajba kade kam ka kentang bat habangia yang ne kam kentang ngi hab ban long kita kibre ke bajanai habangi phai ka yeng ru ngimla ban chusyong sa ka ju ka yeng teng ni dan kam pan pangat ila ka jimu jung perkhat ban mi dala yeng ban ne jingok kai perthai Henry dala dai ka por pat halaying lasem la jong hab ban wan bai te kumta ka party ke HPDP ka jongi ro kini por ke baladep ki parlok ki jongi ki para ki jongi ki men rangba ki long kemi long pa ki merit maisan ki jongi kidang don hapadeng ka jing lai kai bat ngangi scam bakin sa 15 biang shalaying shalasem nama dai tang ka party ka jongi ka badon ya ka nongrem bat ngi scam ro ka jing mo jing perkhat bakani ka party ka jongi kan yo ban phe yo so ka jing job hawaja ara cara fulai namar ni don ya ka jing kersian jong pajba man la kasngi man la kenta man la kaya kadon ka jing tu jong ki para dekhot ki balarim jong ka party HSPDP ki balawan phai halayeng halasem hakaju ka por ki dekhot ki bathmai ki bawan rung na ki jaka ki baphe ban klan beng kani ka party sasisin te klempep ko general secretary nga sotho bakani ka party ka jungi yamanta kalayo beng ka jinge upajba ulah phai khmat beng te ngi hab ban tre shitom ngi hab ban ya da kalenti ka jing sngret bagi ngi scam bakani ka jingi ka jungi hakalenti jong kanong rem baraka jingmut di perkhat ka bas kham jingmut ingej bangin sayo ban khay yu so jong ka jingjop klempep haune usna majar kulai ngom yang sesi kumbak kuban ini bat scam jadi kertong na po kaseng HSPDP de kumnu kalong kaman po nong stoin ato bila perkren em banjit ya ita kertong banyak pun na po ka constituency habangi ya sakano ko banta ka bante ya ka imlang salang ngidai banlong barabor ki beri ki balapan kre badho nilapan kre kidon ki men orang ba ki jongi halayeng halasem ki bade ki tradisional trai muluk ber ki breu ki bajudon barabor bukan ka party nadu ki por ki ba kidang red kidang samla kidang rangba te hakane ka por syukwa ban pentip si ki pajba ba ka por ka jong ka HSPDP kalajan ya ka bangin sa pentip ukurtong ujongi bat tosyem bat tonget bat pediang ru bakane ka jing peniat ka jongi ka party ka Nongstoin area kadai nam ta ka jing bet ha jong ka Nongstoin constituency borok kawai himsyam lakwa ban supha gerki yu kurtong nama belai ngi kum ka party ngi smuthu baladangi jet yu nong yalam ngi hab jet daka lenti jong ka jing duai ba ka rukam ka bajanai balakane ka por ngi la yo yak yong ban yakendo ba ki rangba ki bagi ki jongi ki badana po ka party ki balalong ki dekhot jong ka party nadu da po ka area ka district ba ka state ya ka bakin sa aireng hakini ki haune usna mar jaw khlai berkasyong hakayeng berkasyong ki paj ba babun balang yano ki yamon bat hangta hingi lang baro rengkat ka jing hun mensim na mangin yo khay uso jong ka jing job ang jonga kumu bay president jong ka Nongstoin area unit ngadon rengkat hakane ka jaka ba diwan ban ya don lang ka sni ban penbenane kurtong hakane ka umsing constituency na kaliang ka jongi ka Nongstoin constituency hawat ka dei ka constituency kumbalong de kolong senam jong ka SPDP ngadu ba unong seng ya ka party balong unong UMLA uba ula lek na ka party ula ino ya ki dinjat jong ka hok ban jingsha ya ka ba
kum ki breu lene kumangi kinong to jong parti ni hab ban sim samangi ya ta kasen jam ke jong u kumno ban bot itu kijinjat ki mamu ula sandu dan nakaliang jong au by presiden na pensinga wa pinta in sedang no ya ka reorganization habaro ki jaka leniki pioneer jong kanong stoin kamtam ban pen klancu su ya ke ke ba ngila dep ban le haki kato kat ne ki banta haki niki por kisi ba dep